Guys, shu buh lada don u briew mynta em uba ong, lym da phi bam ïa ka doh jong nga bad dih ïa ka snam jong nga, phin ym im, phin ïap, phin ym ïoh jingim. Nga tharai ka pyrthei baroh kawei kan bynthiew ïa u. Ka pyrthei baroh kawei kan beiñ ïa u. Hooid, kata ka dei ka jingshisha. Bad kata ka dei kaba U Jisu u ïoh mad ha ki por jong u ruh, ha kaba u ong, nga long u kpu jong ka jingim. Jar uba wan sha nga un ym thngan, jar uba ngeit ïa nga un ym sliang. Lym da phi bam ïa ka doh jong u Khun jong u briew, phin ym ïoh jingim, phin ym don jingim. Baroh ki briew ki beiñ ki bynthiew ïa u. Kumba ngi i, lada ngi ong ha kane ka juk mynta, lada don ki briew kiba ong ha kane ka juk mynta, baroh kin beiñ ki bynthiew. Te kumta U Jisu ruh u mad ïa kata. Ki synran jong U Jisu kiba bud ïa U Jisu ki la sngewkmen haduh katta katta, ha kaba bun bah ki briew ki la bud ïa U Jisu. Kin pynlong syiem ïa U Jisu. Ki la kmen bha, mo, haba u Kynrad jong ki, u Master jong ki, u Syiem jong ki mynta u la don bun bah ki nongbud. Hynrei haba wan ha kane ka phang, haba U Jisu u la ong kine, ki bun bah kita ki nongbud jong U Jisu ki la ïehnoh ïa U Jisu. Ki ong ba une u dei u bieit, une u long u bieit. U kren ïa kiei kiei ki bym sngewthuh, ki bym dei ki jingshisha, mo. Kumno ban bam ïa ka doh briew, ban dih ïa ka snam briew ban ïoh jingim? Une u dei u bieit. Ki bun bah ki nongbud jong U Jisu ki la ïehnoh ïa U Jisu. Ki synran jong U Jisu ki la ong, Jisu, balei Kynrad, balei me kren haduh kane kane? Peit ki briew ki la ïehnoh ïa me. Khot biang ïa ki, pynshai ïa ki, ong ba me kren bakla, pynshai biang ïa ki sa shisien. Hynrei U Jisu u khlem ong kumta. U Jisu u khlem kren bakla. U Jisu u ong pynban ïa ki synran jong u, ïa ki 12 ngut ki apostol, hato phi ruh phi kwah ban leit noh? Hato phi ruh phi kwah ban ïehnoh? Hynrei u Simon Petrus, mo, u Petrus u la ong, Trai, shano ngin leit? Me me don ka ktien jong ka jingim. Ngi ngeit ba me dei u Khun jong U Blei. Kata ka dei ka jingngeit jong ki synran jong U Jisu, ki 12 ngut ki apostol jong U Jisu, jong u Petrus. Hynmen para baieit, ka dei ka por na ka bynta jong nga bad jong phi ruh ba ka gospel mynta ka sngi ka khot ïa nga bad ïa phi ban ngeit ïa kane, ba U Jisu u dei u kpu jong ka jingim. Ba ngin donkam ban bam ïa ka met, ban dih ïa ka snam jong U Jisu, ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kito ki bym lah ban ngeit, ki lah ban kyntait, ki lah ban leit noh kum kito kiwei ki synran jong U Jisu ha ki por mynshuwa. Hynrei kynmaw, U Jisu u ai ka mon laitluid na ka bynta jong nga bad jong phi, ban jied, ban shong, ban ngeit lane ban ïehnoh.